Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke KJP Sinot Sabngi Urban Mission Komisi Bentaban ay kajing kersan ke Bentaban Shna ya ke New Life De-Addiction Center hamau tawar kila penlong ke Gospel Concert Hadorbar Hall Mission Compound haga bahagi ke sengilawan banyadon bentalang do MLA ke North Shillong uba Adelbert Nongrum. Haba keren hanya ke sengi nak liang ba Adelbert ulapan pau ya ke jington kam bandon ki jaka ki ban pet ya ki balangop hagi jingdi ki basneu kumudrok kakiat bat kiwei. Uba Adelbert ula ai kubleiru ya ke Sinot Sabngi kepada Trish Tomban pet ya ke jing jong kini ki breu ki balangop hagi jat jing di basneo. Hagi juk kopor ula therting ru ya ke sorkar ke bamshim la shim ya ki senjam ban te lakam ya ke jingwan rung jong drop hapo ke jela bat ong balada ke sorkar ke don ke mon kala ban bu di ki jaka ban pet perman ya ki kali ki barung sapo ke jela Meghalaya kumba kale hagi tu ki por basakta haka khlam jing pang COVID-19. Ula ongru baka sorkar kade ban bu da ki rehabilitation center haman lagi district headquarter kenang bagi samla ki bangop hagini ki jingdi lada ki terang shisha ban kela kin yo ya kalat ka pabiang ngapan pau ke jing sung yo blei bathau babu yangi ani ka sla parthai ban amar udon ke jing themu bat ku mas pakan mau yela de simak laya ya kalenti kaba ngalai MRC yang hau bang lamat yang jija accident hau senam kalai sepak kalai pesan hau batang ar kanta ke doktor ibu por ngabanim shibanain rusi ngadona koma hau bang am tipriu ar senam ngadon totally bedridden mamano fracture spine we doktor gila ong bang and paralyzed all through lifetime kabalai kumba compound fracture khadwi khar arling khot kekejat doktor gilong ba all through lifetime ngan ya digiding crutches hawa news na mga ya digiding le nga experience pa na pring tiki por ngam sibla duai shu ban ko namamdon len tissue ngalong helpless jobless but hopeless ngaken mau mga duai ti por blay alam nga tangka lat mga laban pun kare ya ladi kublay sibun ya pi iwei ke bulan ke benta ban pelong yang aku ni ke pangalong namar ka vote ke ba VVI namar ke jing duai ke jing kerpat ke jasa ke jong pi bau blai ula ailat bianga hani ke kenti ke baar hani ke kam sain perthai ke kam politics ke bangasim maladi om tangkum ke profession ndai kum ke mission malayo kala banyai peteng hakaban syakri yang lagi jongki prabriyo hakabadingkong kung mga persang pan kini arkiti bang anang yai persang hiru nakabanta ka bit kapiang nakabanta ka jeng ay mansiam kerpang ya ka urban mission kablaseng ya ka New Life Addiction Center bat sisa kalalong ka jeng iram bat ka jeng kerku nakabanta kita kibalayo ban mat ya ka kiti ka jeng syakri ka jongki ublay nang kerku ya piwai ki badan benta baka New Life Addiction Center ublay nang IP ke jing start ke jing shampang baka jing shlur don ki por baki khap haban pan ke maulu de kum kupa nam te ki khon kum nong mi khmat jong ka jelly politics badon ki por baki khap ni dong kaman pan ke maulu de baki ki wei de ngin hikai om ban pan ya ke jing kwa andre ban pan ya ke jing dong kam ngin penken mau bagi dongkam ban hikai ban penken mau bagi dongkam ban le om tang ke babaha ngin le pat ya ke badai maka jela ke jongi kalong kumni ko makalong namang ilah kelet no ban le ya ke badai ngile shule no tang ke babaha ban pendep taka rukom ngakular kumbu lokal lemali ringkat bat kinong pej nong khmi ya ka New Addiction Center ngin sebu ke por ka singi ngarakwa panganai ban yu kejati dalade bangin se karen pat ki kam kiba dei ban ya chakamat kindon ki por ki bang haban kan tho ru ya ka sarkar kam tam ha bede ban ni ki issue pen subha ban ma
Margangit ka spa la ni ka kerdan ban pelandu ya ka ri ba ka cai penriu ku jongi ndrei dei ka hok bat ka jing shisha dei tangi di ki artli ka hok bat ka jing shisha nganom bangan yai ong hiru yak sarkar bakalong leno kita ki jingerap pisa ki jongpi yak rehab center ki budana keling setelah kari khasi jantia lada pimdon pat ya taka mon ke baskem ke bajuat bakum nungin la barat dingkong ne ke source ke bawan kini ki hani ke jela ke bayit ke jongi ke basngu pat donon bangin mat kum ke jela ke batip riu ke batip lay ke ritip kur ke ritip kha kelayar ke kerdan lai posan snem ke babon ki khon samla be jengi ke le phai no nang ni ke slap berthei namar ke jing bamla bante lakam yal dia namar ka don jing peken mau bakano kono ke jing mlien kham tam la ka de ke basniu kan pen ke lalong ke jing malen ke jing kerni ke jing prai pat ke jing pang na songo yu blai bapi mi kum ko urban mission ban kinir kikti ban shim ni ka sin jam ka bajuat bat ka baye ngala keren po assembly bangan yai keren hiru malaki platform kani ka drugs issue ka bangin kam ban keren on every platform ngemdei ban leranjo hagirinu platform bar khamtam hagi rensan jong ka balang kade ka por kabangin kentu ya ki yang kisam ki kibe kipa maki ki baningkong do charity bikin sadum bakin yathu bakin nyalam bakin wat kila kelanti jarap kim dei ban burie khanang ba ki khun samla bi ki jongi khamtam ki patulot bakin ngop bakin ha hanu saite sai khum ubajuat hadu kata-kata ban pathat ngarang yai kili ya ka sarkar phikem ya kini kiba involve ha ni ka kam bean sungi ya kitu kibla ngop kibla ha rei na kawan ka sarkar kam don ka seriousness hadu menta balada ublai u ibet ya ka bandon ha ni ka position ngan pendep hok la ke jong ka kamram ka deiti bar ka jikir khli nganum shu hala nganum shu kudokti nginung sulong tak kita ki opposition just for namesake as opposition ban su oppose pe ya ka sarkar kidon ki por ki khep ke bang ban oppose kidon ki por ki khep ban suggest ye ki liko baso pula yo kem khat ni ki tiar be an kham tam ha go bede bat kini ki mar be an ki ban poy ha ri jongi se ei pibu balai pimtang yaki openly hakmat ki stakeholder khanang baini tak seriousness jong sarkar ne doni ei challenges ne dei na mar kita ki high up ki high level na ki ba involve na challenges ngasuong bang ada ong hidup ka house of the assembly kini ka kentin bang ong ru khamat jong pi god sees the truth but wait namar ki penokam bakla ita ka bor ka bangidon kanno ka jing songo khaptam ka central government ka ai sibun ba kila klentik jarap baladon ka agreement bakumba san snem sa ai san phokulur ka snem si phokulur hatola biang tangka pisa ba finai ka jarap ye rehab center kadai ka benta ba fiap anai jarap bar kadai ka benta ka bakrau khamtam ka sarkar bagan donno la ka jong ka state owned rehab center hamala ki district ki badon kita ki jengi kai ki counseling babiang ki medication pat ki skill training hai babun ki banta ban ai ki jerap na ka banta kita ki balangop ki blahap hakum kini ki jing sniu ladai ka covid-19 ka virus ka balale don bor trai khli ya ka ri bar ka jat benriu bar ka perthai borok kuai ka jelaman meghalaya haji ki por kala adopt system ban check nang thi na po entry kabri po umling ka jaka ka bahe
Markani rudi ko ke virus. Lada gimla pun kia ya ka kan ke jingma. Bai ka jaj pun reu jungi. Kam tam ki khon sama ka bai khibil ti bade ki bolom, ki de ki jabing, ki de ki klong snam jong ka lawi ki long dien ki pateng ki banangwan. Lada maki ki letno hangno pat ngin khibil ti ka lawi. Kadon ke jing dom namar ngi ba sarkar kam don ke jing kit khlien. Kam dei tan kamra mat su ai ka pisa. Kanum pat piang taman ai ka pisa. Le dong kam practically nakaliang ke government of Meghalaya bahkan lehok jong kamram. Mentangi pa ne ka ILP nam taban check again flux ngimyo. Namar kadi ke transit route dong kam. Namar kinrung nang thi kila ban omban chapo chata rata cara mo rata cera tip kirum kumno but kin poi hak ta ka exit kumno but hapreng jayu namar ki jing sneu ka kharo ya ka jala ka jongi namar la rung lai lan ni itang ki den rung hani ka jala ka jongi rigi mi issue pat ki den mi de mar ta daw ka don ka jing ma la ka sorgar ka don ka jingkir clear lehok lah jong kamram bu yaki checking point hapo entry but exit point belengin salia ya tak traffic jam mentara ki kuah nak ban surf tang nak bantai jong ki ni tinted glass ki block ki bat ki kali claim da ai ki proper order lane ka notification bat ki jakau biang berkat no ka kata ka deng kali kaju ikan kai ka bakam kharau adopt yaki system kabangin ang ong nada kadon kamon hang thie ka jaka kila pan bu bling na hapan api kita ka order na po central government kan no ji kata ki khun samla ki jungi ki bangi khimi lenti bakalawai di haki re babun kila turot kila swai kila pang kila khro ka bakum no ta kalawai ka bakin simaki lara ka sarkar kadon maji ki clear ki penongkam na kita ki detectors lagi dog sniping nang tak sisi TV kamera nang tak ki bu lesi ki checking ki ba lembah ki back scatter bat ki millimeter wave kini ki bala ban buri ngila ban ngun ngila ban penka di kadok ngila ban buri ki drops bat ki wave bat ki jing sdio hapo kamet ki jongi kini ki la ban detect lada ka sarkar ka don kamon ka sarkar kanum dei taman supen biang ki ka pisa ma ba uborong ka klap ka pisa nginum la ban ye ringkat berpisah ban lembah pisah ngin la ban pois ka thong ban ngin la ban onra sipun ki jengkala hani ka ri ka bi ki chongi we are of this world but we never belong to this world hoy ngidon hagani ka perthai en re ngem dei pat jong ka perthai baling ong kum de ki bun ki samla khamtam ki samla ka bang himinti ki abangi keren bun ki bun sin ki ong kadi ka jingim jolong samlang di ban ya lai lut di ban dia lai lut kadi ka jingim bujonga ngem di ban kam ba ka jingim di ka jonga bun sin ki ong barangi enjoy menta parang samla lanu pat in enjoy rang ya ka jelai lut kadang biang yo ngiyat pat ka jenat lan ngidu pat ya ki wei pat ki benta jong ka jingim jong ki por ki barangsa tang di kentin na kalem jonga Saisi ngai kublai fi baru kham tam pasto baru badan ani por badia baru kiba yedon bentalang bar kani kesngi bopo bopien